Armut Kirunar ki Blatap Khmat ki Lakawang Artli ki petrol bomb, Shaw Office Trekam Jong ka Meghalaya State Pollution Control Board, Hashilong ha kasngining kong. Katkum ka jingit ho jong ki he kabon, kani ka jingja kala jia hapreng ka por khadar baje, hadu khadar shteng minsngi, kiti ki armut ki lawan ki scooter wat ki Lakawang ki petrol bomb, shiki ar benta jong ka office, wat lakata am shimladan kanu ka jing shapin julor. Ke MSPCB kala ujor ke FIR halai imkra police station bat ke kinhon pulit ringkat ke forensic team kila let syakate ke jaka melumi kisaki USPCT dangsan kriam ulapin tikna badai ki petrol bomb ki belapin don kam bat ong bak jingto ket keras dang banlap bat kem ki nongle kam snio habakali hatu kani ke jingjia kadon jingade bak jingye ki persha ke Shri Simen USP ulong ba gajing thmu kampat shai bat kadang sa ha gajing token Kanong ba bernihan kadon ha uput usam ha pedeng ka Assam bat Meghalaya ka we ka them artli ki jila ha ka benta jong ka Assam dan kumba ar phaudli ki karkhana red category bat ka Central Pollution Control Board kalapin banaya ka te ka than kum ka jaka ka belong critically pollutant hang ta kadon ka air quality monitor ka balapin pau ya ka khubor bala pau prthai ha ka benta jong ka Meghalaya pan dan tang santali ki karkhana red category ka jo ka leer ka baya bentalang hinray ka jingmi jabo ka ya pher de na kata ka daw kini artli ki jala menta kis dang pin khre banthau ya ka joint action plan